Dang ha ka 25 tarik bnai Lber la plie paidbah ïa kane ka jingkieng Bailey Bridge ha Dwarksuid. Kaba sngewsih kane ka jingkieng tang 20 sngi ka la tor noh. Kaei ka daw ka jingtor jong kane ka jingkieng, ka khubor kiba ngi ïoh lum ngi sngewthuh ka dei na ka daw ka jingkit palat ki trok. Kata kane ka jingkieng ka dei ban kit 40 ton, hynrei katba ki trok kiba ïaid lyngba jong kane ka jingkieng ki kit 60 ton. Ka jingkylli kaba mih mynta, mano ba dei ban khmih ïa kine ki jingkit palat pud jong ki trok? Hato ka dei ka tnat transport, ne ka tnat PWD, ne ka tnat pulit? Shi bnai ruh ym pat dap naduh ba la plie paidbah ïa ka jingkieng nar kaba don ha Dwarksuid, hynrei mynta ka la don ka jingthut ha ki bynta ban leit sha katei ka jingkieng. Wat la ka don ka jingong ba katei ka jingkieng ka la kdiah, hynrei ka jingshisha hi katei ka jingkieng ka la shu don tang ka jingthut tang hi bynta ba khyndiat eh, kata ha kito ki bynta ban kiew sha ki bynta ba shaneng jong ka Jowai. U Shillong Mail u la pyrshang ban wad jingtip kham bniah halor katei ka jingkieng. Ki heh shipai jong ka Border Road Organisation kiba don ha katei ka jaka kim shym la kwah ban ïakren bad ki lad pathai khubor. Hynrei ki la shu ïathuh ba ka la shu don ka jingthut kaba khyndiat eh ha katei ka jingkieng, ïa kaba kin sa lah ban pynbha tang khyndiat por eh. Ki la ïathuh ruh ba kam dei ba ki trei torti, hynrei ka daw hi ka dei ba ki trok ki kit khia palat, ïa kaba la buh ban kit ka dei tang 40 ton, hynrei ki don pat ki trok kiba kit haduh 60 ton, kaba pynlong ïa katei ka jingkieng nar ba kan tor noh tang hapoh 19 sngi. Haba ïadei bad katei ka jingthut ka leit ka wan khamtam ïa ki driver trok. La ïoh ruh ban ïakren bad ki driver trok kiba la pynpaw ba ka jingtor jong katei ka jingkieng ka la ktah ïa ki, ha kaba ki hap ban sah miet noh ha ki surok. Ki la kyntu ruh ïa ka sorkar ba kin buh ïa ki bor ba dei khmih khnang ban lah ban teh lakam ïa ka jingïaid jong ki trok kiba kit palat pud, khnang ba katei ka jingkieng kan long kaba neh bad kaban ai jingmyntoi shisha ïa ki kali heh kiba don ban ïaid lyngba jong katei ka jingkieng. Trok phi kit ïa ka trok phi? Kit cement. Phi kit katno ton? 20 ton. 20 ton. Jingduhnong jong ngi ka long ba jaka ban ïaid bud hynrei ngi la hap sangeh noh namar ta, namar ba ka duh da. Jaka ban poi sha ka pynhap hynrei la shu sangeh noh shiteng lynti. Te jing la duh mynnin miet la jing. Te ap ap ong la ong kamnu, nu dep, nu dep, nu dep. Kham kloi ban kwah ban pynhap noh. Jadi mar sa duh sa lum chnong. Te kata ka daw te ktah sa ïa i driver. I ong i kyrpad noh ïa sorkar te. Mynta i u ong ne kit noh tang hapoh tang 40. Te mynta te la kit ki trok kano, kit shi 60. Bun ki trok ba kit 60, kit overload na, dei overload. I te mynta i dei ba i kit noh mynta i shi 25 ton. Te underload. Underload te la kit i shi 25 ton. Te leit u kham suk, te leit u wan. I driver ba ïa kham suk. Ong ba shi dep ni nukeng da ka thiah ka dem jong i driver la ïoh. Te dang shuwa lan leit na sor te ni ka thiah ka dem lem ïoh re ngin ïa beh ba ïa ka nun tri. Te ba mar san leit ïa ka sor te la kham suk ban ïoh ka thiah ka dem. Te lini pat kani ma la dep i la duh ba wai la duh kano ka 5 tarik la wai em. Katu ka bnai. Bnai. Te la wai tu surok kham suk ini la ïoh ïa thiah la ïoh dem. Te ban mih la tai la lum shnong lan dep lut le. Te ïeng noh shuti sha sha lynti le kham suk. Ïoh nga la leit bypass kham suk i driver. Tharai ki mem ba tip kamnu. I na kin na i na liang jong i te ong na hapoh 40 te shah kit nong. I hap kit de hap kit underload de 25 ton. Katkam ka pasti ka no kali. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba ïa katei ka jingkieng nar ha Dwarksuid la plie paidbah ha ka 25 tarik Lber, hynrei shi bnai ruh ym pat dap katei ka jingkieng ka la don jingthut ha ki bynta ba khmat jong katei ka jingkieng.